Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ngi sngew sarong ban ong ba ka ri Khasi jong ngi ka dei kaba la kyrkhu kyrpang U Blei namar ki jingitynnad bad ki jingithiang ki sawdong sawkun jong ka, kaba lah ban khring ïa ki nongjngohkai na kylleng satlak ka pyrthei. Ngi sngew sarong ruh namar ba ka dei kaba riewspah ha ka jingdon ki mar poh khyndew, naduh u dewïong, u mawshun bad kumta ter ter. Hynrei haba phai pat sha ki jingdonkam jong ki nongshong shnong ka jylla, jan baroh ngi hap ban ap kyrmen nabar naduh u khaw, ka doh, ki jhur, ki soh bad kiwei pat ki jingdonkam. Kane ka dei ka aïom kaba ki paidbah ki ïa beh ban thied ïa ki jait soh bapher bapher ban bam pyngngad namar ka jingshit palat ka suiñ bneng. Hynrei mynta ka mih ki jingartatien ha ki paidbah hadien ba ki la ïohi ïa ki khubor ba ha kiwei pat ki jylla la shu pyni jubor ïa ki soh da ka calcium carbide, da kaba shu inject lane da kaba shu synreit. Ka tnat Food Safety and Standard Authority of India ka la maham jur ïa ki nongrep ne ki nongkhaïi ba kim dei ban pyni jubor ïa ki soh da ka calcium carbide. Ka la bthah ruh ïa ka tnat food safety jong ki jylla bapher bapher ba ki dei ban peit bha ïa kane, bad lada ki don kiba leh pyrshah ïa kane, dei ban pynshitom katkum ki kyndon jong ka FSS Act 2006. Kham bun na ki jait soh kiba die ha ïew ha hat ha kine ki sngi ki dei ki soh kiba wanrah nabar jylla, namar ba kim don ha kane ka ri Khasi jong ngi, lane lada ki don ruh ki mih tang khyndiat eh kum ki soh apple, ki soh Valencia, u soh watermelon, soh pieng, soh grapes bad kiwei pat. Kumta ngi la ïoh ban ïakren lyngba ka telephone bad ka Assistant Commissioner of Food Safety jong ka jylla jong ngi, ka Kong DBS Mukhim, ban wad jingtip hato la ki soh kiba wan poi ha kane ka jylla jong ngi ki long ne em kiba shngaiñ ban bam. Ka Kong Mukhim ka la ïathuh ba kane ka tnat ka ju leh ïa ka test na ka por sha ka por bad katkum ka report ba ki ïoh, ki lap ba ki soh kiba wan poi ha kane ka jylla jong ngi ki long kiba biang. Ka la ïathuh ba dang shen ki dang shu dep test, hynrei haduh mynta ruh ki dang ap ïa ka kaiphod bad ki khmih lynti ba shen sa shi taïew ne ar taïew kin ïoh ïa ka kaiphod. Shuh shuh ha kine ki sngi ngi ïohi ba ha nongbah Delhi la ïoh ban kurup kumba 15 ton ki musli musla kiba la shu shna thok, ha kaba la don ki karkhana kiba khleh lang da ki pui pui jong ki sla dieng, ki snep dieng bad kumta ter ter. Halor kane ruh ngi la ïoh ban ïakren bad ka Kong Mukhim bad ka la ïathuh ïa ngi ba ïa ki musli musla ruh ka tnat food safety ka leh ïa ka test, bad ym tang ïa ki musla kiba wan nabar jylla, hynrei kiba na ka jylla lajong ruh kumjuh, bad ki lap ba ha ki test kiba la dep leh ki long kiba biang, hynrei mynta kaba dang shen pat ki dang ap ïa ka kaiphod. Une u soh jong ngi te uba ngi wanrah hi na poh shnong lajong, na ri Khasi lajong ong. Te ngim ju ïa ai dawai. Ngi shu ïa ap beit haduh nadei ka por ba un ih te. Ym dei ba ngi ai dawai. Hynrei shu ap beit ha ka por haduh ba un da ih hi, bad un phin da bam ruh un da bang, un da shngiam. U long kumta kein soh Khasi hi te. Em, ki nongthied ki nongbam te ngi la ïathuh kein, ngi ong ba une u soh u dei u soh dkhar. U dei u soh ba ngi wanrah hi ba ïarep hi na poh ri Khasi. Te u long uba thiang uba bang kein. Ta ka daw bad pynshngaiñ ruh ban bam namar ngim ju ïa ai dawai. Ki soh Khasi jong ngi kum mynta por dei soh phi, tang kumne ba la mih soh plum. Soh plum ruh ym ju don dawai. Nangta ki mar Khasi te uno uno ruh ym don dawai la. Shngaiñ bha. Shngaiñ bha ki nongbam ki mar Khasi. Kum ka kait ruh kum ban shu ong noh. Kine kiba pdem dawai kam da sngewthuh than. Hynrei ki don pat de kito kiba pdem shnong kyndong ki wanrah ka kait kaba la ih, kato ruh ka sngewthuh bha. Ka long ta. Ka mar ba wan na bar te ka long kumno? Ni ka mar ba wan na bar te wat da nga ki khun bun ruh ngam ju pynthied da. Namar balei artatien. Kum sohpieng ruh kum tu para jong nga da mynta artaïew. Bam sohpieng mar ïa da bam pre pynhiar. Te haba kumtu la dei ba la ki la pyni jubor ka dawai. Na ka dawai ki la pyni jubor. Te une u sohmanir te um don dawai ra. Une pat de wan na Assam wan na Tura. Long kumta. Lei ka jingsngew hi te sngew hi mar Khasi hi. La tip bym don dawai beit soh ïu ïu ruh. Pra ba ïadei em, ïadei ïa u juh u soh. Kin leit ïeng beit na dukan khar. Ka juh ka dor. Lada ngi ka Khasi tang mar ïa ong dor ka juh ki phet beit sha u dkhar tip ym tip balei ïa kata. Hynrei ha jingshisha te ngi dei ban ïa kyntiew para Khasi em. Haba ïadei ka juh ka dor te. Nga mynshuwa mynshuwa ba um pat don une uba dei hangne. Nga dang dei ki soh grep ki ei kumto ha por ba um don u mar Khasi kan. Hynrei mynta naduh wan shong une ngam ju die shuh. Namar balei ba ngin phah dor ma ngi ka juh. Nangtei ki shim na u dkhar. Ki ïoh ka juh ka dor. Ki ïoh ka juh ka dor. Hynrei katkum ka jingthew lei lei dang lah ma ngi Khasi ba ngi thew la kane. Katei lei lei ka jingthew long ki ong kito kiba thied kan. Ki ong katei ka pla ngim ju shaniah. Ka pla dang lah beit da kane. Te hynrei ym tip balei pat. Mar ïa dei ïa u juh u mar. Da u sohpieng ne, da uto u balansha ne. Na ki dkhar beit ki leit shim.